Kintaj usyashi tharur ya ka jingkam utram bapenyakren yasuk kamba u presiden kari US u kampelet jingmut ya kari Pakistan bat amde ya kari India. Yakren Menteri Rangba ke Assam-Meghalaya bat Assam halor ki kaput ka jingshlei bat ki projek banya trailang. Terang Menteri Rangba ke Jela Konrad Sangma ban penkuk bor yaki kentai bat ki kelung kena. Toket CBI ki bahayang bahasam jong ki shijur na indoor. Ki kubor ki pabnya. Da kajing beteng kajing jor palat jong uslap kalawan ra kajing julor hakeleng ki jela ka than chatai la mingi ha ka ba kajing shlei kala syum ya kajing jong ki khat wei ngut. Katkum kakai port jong ka Assam State Disaster Management Authority hinriu ngut ki briu ki layap na ka jingshlei bat san ngut ki weipat na ka jingtwa khendo palat san pon kha san lak ngut ki briu na ki arpo arteli ki district ka Assam ki la shakta umudi ulayakren bat ki menteri Rangba ka Assam Sikkim bat ulat ka Manipur ha ka ba ulakular ba un ai ya baro ki lat jingerap bat ki jingkershan ki kenhun palaj ki lanang trei ringkat bat ka jing penken ria jaka ya kitu ki basyakta na ka jing shlei Ha kawat bakadu jong ka jinglei jingo jong u ya kari Amerika u MP ka sang Congress u Shashi Tharoor ula kentaj ya ka jingkam u President ka US u Donald Trump ba ula penyesuk hapadeng ka India bat Pakistan ula kentho ba u Trump u khamshim khya ya ka Pakistan ban ya ka India habakran na Brazil u Tharoor ula banjur halor ka jing ban yo ya ka jingshim khya nakilat pathai khubor kari Amerika henry ula penpau ka jing snow scam ba un yo ya ka jingkershan na kinong mi khmat ka Amerika ki kraw perkhat bat kilat pathai khubor bakin penpau ya ka jing snow ka India halor ki kam le no bat ya ka benta bashathe ka doba Asia. Any persuasion by the American president or his senior officials, it would have been persuasion of the Pakistanis. They would have had to be persuaded. We don't need to be persuaded because we don't want war. America is a very crowded media space. It's the world news generator. And for them, therefore, our story may not be top of the mind, but if we can get the attention of those who care about South Asia, those who care about India, those who care about terrorism, we can get our message across very, very easily. Ha ka jingyakran ha ka kerdan jongki menteri Rangba ka Meghalaya bat Assam kabala long ha Guwahati kala pai khmat shalai teli kimat bakongsan kum ka jingpen bet ye uput usam ka jingshlei ha Guwahati bat ka jingterwa ya ka kulsi multi-purpose hydroelectric and irrigation project menteri Rangba ka Meghalaya u Konrad ke Sangma bat menteri Rangba ka Assam u Himanta Biswa Sarma lembat ki he sarkar kilam minjur ban pha ha ka nesak ban khmi halor ban penlong ya ka jing khmi bnya lingba u satellite halor ka jingshlei ha Guwahati bat ban pha ya ki kai port hapo lai banai nalor kani kila minjuru ban pentre kamlang ya ka kulsi project ka babut da ka baya merging mutlang bat ki pajba. Border dispute, as you know, that in presence of Honorable Union Home Minister, we have resolved 6 disputed sites out of 12. Now, most important thing is to see that boundary pillar is erected in the places, that is the 6 places where we both states agreed to resolve the boundary dispute. Regarding Kulsi power project, today we have in principle decided that Government of Assam and Government of Meghalaya will jointly work on that project, will jointly commission that project, that is a 55 megawatt of power. Katanat ka social welfare kala penlong ya ka program hinne ka sngi ka bathmu ban penkup bor ya ki kan thai bat khana
Ha kani kasni la samru ya ki mobile phone shaki nongtre anganwadi ki sirnot shaki kenthai ki bedon kam ya ka jingeda bat ya ki sirnot jong ki nong seng kam la jong. La samru ya ki Q jar lani ki water filter shaki anganwadi center kumjo ru ya ki checks shaki nong yo jingmentoy bathamai hapo ka CM's care program bat la itu ru ya ki nong job na ki children homes baper habakren ha kani kasni u kongsan u konrad sangma ula banjur ya ka benta bakongsan jong ki nong tre anganwadi bat ula ya ro halor ka jing penon kam ya ki technology ban penbha ya ki jing shakri is to give care, to give protection, to support our pregnant mothers who need all the care that they can be given. Uvipin Raghuvanshi, Uhinmen Jong Uraja Raghuvanshi, Ubala Klat no Uladawa, Banpa Tokit, Haka CBI, Halor Kanika Jingja, Kabakantop, Yaka Jingja Arngai, Jong Kapara Kansi Jong U, Kasunam Raghuvanshi. Ulakam Bakala Bandei, Kajingsha Penyap, Bat Sha Rabor. Lalap Yakamet Jong Uraja Raghuvanshi Nakawikariat, Kabadon Hajan Kshat Wei Saudong. Hakabahasora kat ba 4 lap satya yakamet jong kasonam bat kajingwat ban lap yaka kadang yai beteng daki kunhun ka NDRF SDRF bat ki pulit dakaba pendan kam daki drone kini ki syujur kila jar ngai nadu ka arpulai terek ujemmang bat ki jingdeng ksiar jong baro arngut kila jalang ki bahayeng ki ong ba kajing syong kurim jong ki kadai ka balai penbait lang da baro arliang bat yakamet yap jong uraja ansara sha indoor ban pendep yakan yam kerukom. मेघालय सरकार जो है सीएम साहब जो है उन सब लोग ही चाहते हैं तो यहाँ पे सीवेज जांच लगाई जाए और सेंटर भी इसमें सेंटर पुलिस जो है इसमें दिल्ली से भी सीवेज जांच लगी यहाँ पे जाए 2 टीम लोग सीवेज जांच करेगी कभी तो कुछ मिलेगा हमें. Kumba arpo nyongut ki nongtre jongka KHASI Hills Autonomous District Council lani KHADC kila ya kendo ya Chief Executive Member uba Shembor lang rinja hine kasngi ban pinsngo halor karai badangshan ban pinhiar kerdan yaki shaki nongtre casual ki nongtre kila pentip ru halor ka jingwan kam yaki u CEM ula kentat yaki jing terwa jongki ban penrung kam biang yaki da kabakam bakim don shu ya kalawai kum ki nongtre ka council ki nongtre kila snokya ru halor ka jingbam don ki kubor light kam baminta la bun snam bat da ka baong balada ka jinghok kalong ka bakong san ha ka ba amsham la don uweiru ubasha thung kam ha ka rukom kumba ka de banlong Tentara kau jumut yang makan dulu siam, dari kedua siam ini makan dulu, dari kedua siam ya ay asuran sebab mengaku suban pedang ini untuk staff. Dari ngutip kadau, balik kadau, try itu kemah. Mari kita tahu ya ay kemudian kita ingin itu, persang mereka tu sepanjang jingga, ngutip ni baru ni dia kita dalam jangka family, dalam jangka sistem. But ngutip ni bertahan lagi up mereka belakang sini. Dan mentabat bukan mana kalau saya pai. Kaseng United Democratic Party lani ka UDP kampat chimlap diang ya ka jing no kam jong u General Secretary u Dr. Jamino Mautho ha ka ba u President ka UDP u ba met ba lingdo ulakan tho ba an sayatai ya ka ni kamat ha ka jingelang ka ban salong shen ha padeng ka jingdon ka jing thare ba kam dei na ka daw ka jing bamya sngo thu jingmut ha po kaseng da ka ba ong ba ka dei hi thek na ka daw shimet na kalian je ngala yok priang ke city na kalian jong iba Jamino kum General Secretary jong parti bai ila wengno ila di resign kum General Secretary pak member jong ka parti dak ba ipen pang ya ka daw shimet ka jong i klem dak tak mat yong yanu ru hapo jong ka parti Hadin ka jingja basnosi bayadei bat ki shijur ki nongwan jengok kai ki bana indoor syasora u MLA u ba Gavin Melingap ula kedo halor ka jingkong san jong ki nongwan jengok kai ban pendon kam daki guide ka than ka baki wan jengok kai syasora ula kam bakani ka jingja kalong ka basnosi bat ula kular baka sarkar kalathung ya ka kenhun tokit banti benya halor kani ka jingja da ka bakentaj ban pha
tokit ha ka CBI uba Gavin ulayaro ya ka jingsngan ka thain sora da ka bakan tho persha ya kilat pathai khubor na ri thor ba ka thain sora ka long ka bama bat ula pinchisha ba ka thain ka long ka ba priang sopha ya ki nong wan jong kai. I'd like to urge tourists, especially the newly tourists who visit our state, at least to also ensure that when they come to this part of the state, to also utilize the service of the tourist guides that we have. Because we could also see the terrain that we have in Sora area. It's one of the most difficult terrain. So to go into the tourist spots, into the deeper part of tourist spots by themselves is not advisable. So I would like to advise them to also utilize the service of our tourist guides. Kasip Singh Memorial Government Higher Secondary School Nongstoin kalapli ya ka class 11 commerce hakapor minsngi but ya ka subject arts hakapor minstep mintakasngi daga jingthmu banla ban penrung ya ki jingbon palat ki khna puli ki bala pass haka examen SSLC ka embos haka ni kasngi lawan banishim benta da UMLA ka Nongstoin uba Gabriel Walang ubala ai khuble ya umentri rangba uba pediang ya kini ki jingpuli bethamai hadin ba ula dawa but uba Walang ula kentu ya ki kena pulih bakin pai khamat ban kenjo ya kathong kane ka thong ba jimi banginang community bakan yai ba jumi khnang ba lawe ki jum ka imlang ka salang ba jumi baka jai ba re jumi khalam ba jai ba re ko kio ara khimge asobanai khuble ni tonge de ya ikong hujan ladam de ko mai ka kamasbat ka asim kalakot ko nostai mentang ini pe ya ka jinglong jingman ka soin benang hatura ka jing kriat kalong 4 degree celsius ba ka jing shit kalong lipo degree celsius ka jing skam ka hau kalong 100% nak shispa ka jing hap slap kalong iwe millimeter haba pai pat hanong ba shilong ka jing kriat kalong khatsan 0.20 degree celsius ba ka jing shit kalong 4% degree celsius ka jing skam ka hau kalong 100% nak shispa ba ka jing hap slap kalong 0.3 millimeter kat ba hajowai pat ka jing kriat kalong 4 degree celsius ba ka jing shit kalong 4 degree celsius ka jing ngam ka hau kalong prapaway na kispa bat ka jing hap slap kalong iwe 0.9 millimeter kala bandon ka jing hap slap bat ka jing tir uperthat hatura jowai bat shilong shaban poi shaka bakut jang katup kubor ngine pe biang sai sen yakimat bakongsan ai jing kershan pura menteri rangba du jongkari unren ramudi yaki jilla ka than chatai la mingi kari India ki bala shakta ha ka jing shlei Kintaj Ushashi Tharoor ya ka jingkam utram bapin ya kren ya suk kam ba u president kari US u kam pelet jingmut ya kari Pakistan bat amde ya kari India ya kren menteri rangba ke jela Meghalaya bat Assam halor ka kaput ka jingshlei bat ki projek ban ya trelang Rang menteri rangba ke jela u Konrad ke sangma ban penkup bor ya ki kenthai bat khulung khana bat dawa tokit CBI ki bahayang bahasam jong ki shijur na indoor Di parlok katung ila poi syaka bakut jang katup kubah jungi meta ke janmit haduk mendai syam yang pilih syai kesini kublai piparo.